Saisen nga pediang sama bahai pi ha kani ka channel ka juk media. Haden balapan bena da ka data group ban ai marsiklur sya baro kinong cha penjulor da ka balej tenra ka flight AI 171 ha ka way ka medical college hajan jongka station. Tang san minit kan lej man tenra ya kata ka medical college bat hangta ka kem din kan san hado aspa sab huwengut kila do yalah ka jong ka jing im. Bat hado menta kimpat yo jing tip lada kiap ne ki im. Henry kibor bahalor nan bat kita ta group kila ai jing tip namar bam syem itu ya kadul bat kamet jong kibadon hata haka flight AI 171 kila kerpat ya kibahaying ban ai dah kesnam ban le dah kadin etes kenang ban tip kanu kadai kibriu jongki. Henry kawai ka kantai ka bakateng ka folgeni kala ong hato ka jing ai bai lutksan ka ba marsiklur kala mo ban ra biang ya ka jing im jong upa jonga ka kemi jonga kadon kam ya ukpa namar kapang ngadon kam ya ka jing i bat ka jing sngeuri jong u ngan siu arklur syagi data group lada kila ban ra biang ya ka jing im jong upa jonga ba kam kwa ban leit jing leit da ka air Indian.